pa message ngolem u Cristiano Ronaldo sha u Lionel Messi hadin ka jingklat jong ukpa jong Lionel Messi hakine kisni kibaladep de perlok tongin yepek hakane ke video kumno kata ka message ka ba Cristiano Ronaldo ulapa sha u Lionel Messi te hoi perlok hadin baka jingjia ka basnosi kalawan jia ha ka ying jo Lionel Messi kata da ka ba ladu no yela ukpa ubalaklan no nakasla perthei akarta ka bandru prasnam bat hadin kane u Cristiano Ronaldo ulapha ya ka message ngolem ban pen i ya ka jingkershan ka jung u ya Lionel Messi hakane ka por ka be etam ya Lionel Messi u Cristiano Ronaldo ulatho ha ka comment section ka jung u Messi ka ba u Messi ula post ha ka Instagram da ka ba u Cristiano Ronaldo ula comment da ka ba ong ngapha ya ka jingkudup ka ba crowd shapi bat ya ki ba ik bathon e ki jongphi hakane ka por ka ba etam Lionel stay strong latho u Cristiano Ronaldo te perlok kane ka jingle jong u Cristiano Ronaldo kapan kan mau yengi ba ka jinglong bru kan long kham kraw ban ya ka jing yele namar la jan arpheus nem hi ba ka parthe hi baro ka wei kala banta ha ka jingi kran Messi ne Ronaldo bat ba kilalong kita kinong yele ki ba krautam ha ka history jong ka football ki ba ikon markmat ha ki balandor ki trophy ki record bat kinam ki ba amsuk setia panpoi hanrai kane ka jingle u Cristiano Ronaldo ka pan iyengi ba ka jing it ka jing trelang bat ka boram markelyang kinlong be ka jing job ka ba krautam ka bani junom ha ka perchay ka baju pele jing mut palat ha ka jing sun bat ka jing ya pher